ayeng in shim na kanambar lai spa lai pen riu lai en riu Kohimen ko pera but pigin na bait Burom in the Sngi ka balang karake ya Sngi Burom jongka met but snam jongu Cristi ka ba ka balang ka Corpus Cristi hagane ka Sngi Burom jonga Corpus Cristi tonginam van ra ka jingang nur jongi baro e ka jingtumu jongi baro bangindup iyo ka jingid ka bakerpang ha ka Eucharist Bakhuid bangindup la banyo jinga e karhai halo jongi Ngiduway na kabinda bangoro ki bardon kani ka jingriyo bale ya ka Eucharist Bakhuid ka jingid ya ka Eucharist Bakhuid ngiduway ro na kabinda ka sisters jongi SBS ki ba don ka jingriyo bale bat ka jingid karpang ya ka Eucharist Bakhuid bat ka jingmane ya Jisu kumjuru manle ki Kristan manle ki Catholic ngide bandon kata ka jingid ka ba karpang nginang duway ba ka bor Jisu nang manhyar halo jongi hakane ka Eucharist Bakhuid kamdame hakane ka Sngi Burom janga Eucharist Bakhuid hakerteng upa badukun badumen sim Bakhuid Kajing aye jangu trai jangi yo Jisu Christ Bad kajing ir jangu bele Lem bad kajing yasulak jangu men sim Bakhuid kindon reng kad bad pi Reng kad bad piru Kohimen ko para kad bangit ngap iga jimpule nginios ngo nagashiti beningong jangu Paulus Bakhuid sa Korint kabakadwe Paulus Bakhuid kendu jur ya ki Kristan baro baki de bandon ka jingid ka bapalat ya Jisu ha ka Eucharist Bakhuid but kadba ki wan shimenda ha ka Eucharist Bakhuid ki de ben ken mau ya ka jingkot ka jingwer jong Jisu ben ken mau ya ka jingmaya jong ka jimpenim but kum jur ben id ya Jisu ha ka Eucharist Bakhuid but ki de ben pediang ya Jisu Daka jingid bat ka jingriyo bale daka bas ngawutu Jisu don shisha ha ka Eucharist Bakhuid ha ka met bat ka snam ha uppu balakdia ha ka niga kerlip ma tongin puson yalade hadu katno ngi shimkia ya ka Eucharist Bakhuid hadu katno ngi ngeit ya Jisu ha ka Eucharist Bakhuid hadu katno ngi shimkia ban pediang ya Jisu ha ka jingim jangi leze ha ka jingim jangi
ngila pidiang ya Yesu kumbang ngi pidiang kano ka jimbam kalam da don ka jing soto bat ka jingid burom ya Yesu ha kata ka dur ngi leben ya Yesu ha ka medjangu kumba ong u Paulus Bakhuid bun sin ha ka jingim jangi ngi leben ya Yesu wat habang ngi shimenda ha ka Eucharist Bakhuid bat ngi leben ya ka med bat ka snam jangu Chris bat kane kalang ka pop bakarau ka bangi lebun sin ya ka jimbam riu balai jimbam burom ya Yesu ha ka Eucharist Bakhuid tongin sangeshi por nagabenda baro kum kita ki por ngilale popersha ya ka met bamayan jangu Chris lesengi kiar na ka ban pidiang ya Yesu lesengi pidiang kalam da burom ya Yesu kalam da id ya Yesu bad ngilale popersha ya Yesu ha ka nega dor nagabenda baro ki jimbam biang ya ka jing riu balai jangi haki yimane habangi wan mas Bakhuid ngila kren ngila kana ngila leben ya Yesu haka sakramen Bakhuid tamaga duwan haka tabernacle tongin panmap nagabinda baro ki por ngila kren ngila kana ngila halla ngila yarki ngila yakemen hapo ke yimane habadon Yesu haka tabernacle Bakhuid haka sakramen Bakhuid tamaga duwan bad haka Eucharist Bakhuid sangesh por ben panmap ko Yesu be id haka jimbi jangi haka jimbam boy perkha jangi bonsin ngila leben yame haka Eucharist Bakhuid ngim shimla burom yame kumbangi deben burom map yangi site kud yangi nga palam how blay badon bor baro bad happy ko himmen ko param bangalale pop shibun e daki jim perkha daki tin daki kam daki jingle klet Daka jingle palad janga, daka jingle palad janga, daka jingle palad bakrao e janga. Namar kata ngakarpad ya Maria Bakhuid, kabayaisa kateisoti, yaki angel bad kirikoin, bad yapi ko himmen ko para, banduwai na gabenda janga, how try ublay jangin, ublay badan bor baro nisene yangi. Badandala mapiki pop jangi, unyalam yangi shaka jingi mbam jikut.
Tong inia duwai. Ni duwai nagabinda baro ki brio. Ki bamdon jingid yaw Jisu haka Eucharist Bakhuid haka met batas nam. Ni duwai nagabinda baro ki baleben yaw Jisu haka met batas nam. Ni duwai nagabinda ka jingkarla jangka perte. Bakindup lang ban kam ir shirhem yaw Jisu haka Eucharist Bakhuid. Ba lemba ka jimpidiang ya ka met batas nam jungu Chris. Inyo jingkoi jingkia. Bangin inyo jinglai lui. Idwairu nagabinda ka parte baro kawai. Kamda megeri Israel, bad ri Iran, bakan don ka jingsuk hapadeng jungki. Idwairu nagabinda baro ki nompop ke ba jingai na Jisu. Idwai nagabinda ki ba pangi ba shitam na padeng jungi. Baka bor Jisu nampau haki haka Eucharist Bakhuid. Koblei me uba hakene ka sakramen bapela melai hangi ya ka jimpen menta jangka jingsha shitam jame to ai ngi karpat bangin buram ya ka jingmaya bakentang jangka met barka snam jame knamba ngin yomad barabor hapo jangi ya uso jangka jingsius pa jame me uba badu basensha renkat badu ble upa haka jingalang kawai jangamen siyam Bakhuid ublay jinom la jinom. Kajingpuli banikong, kajingpuli na kitab Genesis, hakitu kisgi Melchizedek usiyam kasalam, ulawan ra ukpu batkawan, ulalong uling do jong ublay bahalartam, di ula kerku kerdo yaw Abram bat ulaong, long bala kerku u Abram, da ublay bahalartam, unong tau kabdeng bakakendaw, bat enyero yaw ublay bahalartam, ubala aiti yakinong syun jong pi, hakikti jong pi, kumta u Abram, ula ay hau yakaba shipaw na ki ay baro. Kaktiyan jong try. Nakasamchis pa spel ka nambar praspalay. Kajingpuli nagashti bankong upolos ko itsa ki kirsan kurin.
ko para ngale obdang na try yakata kabang na iti pateng ro api kabau Jesus hakata kamit palasit kelaya ulasim ya aku pat endal adab aingu ulag dia ya paduong kane kalong komet jonga pala iti nakabenta jongpi tulek ya kane ban kenmau yang hakajuru karukom ya kakuri andal alabam ulaong kane kakuri kalong kejutang batmai hakasnam jonga tulek ya kane nawa katasin bapindi ya ka patpin kenmau yang namar katasin bapin bam ya unepu patpindi ya kakuri pin ya kajingyap utrai tat hado nundawan kakten jong utrai Spying. Walong ukpu ba im ubalawan hiya tabneng lada uno ubam ya unu ukpu un im chinom. Utrayun don rengkat bat pi. Kajing pulina ka gospel Bakhuid kat kumulukas. Burom hami kutray. Ujisu ulak keren aki paid bang syapang ka hima uble badula pen koi kat ya ki badon kam jingkoi tegas Sngi kalastang no but ki kadar ngut kila wan but kila ong hawu to pano ya ki paid ba bakin yo le shakishnong but ki jaka ba marjan bakin wad jaka sa batkin yo jimbam namar ngidon hangne haka jaka bakinja Henry ula ong haki to a ye mapi ba kinbam kila pai kitin ngimdon palat ya san tiligipu bat ar tiligi doka lemda ngide ban le bat tir jimbam nagabenda kiniki bruyu barro Namar la don kumba san hajar ngod kibruyo. Te ula ong hage senran jongu. To pension yeki kumba sanpo shi kinhon. Te kila le kumda bat kila pension yaki barro. Bat haba ula shim yaki san tiligi po bat ki ar tiligi doka ula kame shabaneng. Ula karko badula kedia yaki badula yaki ha ki senran bansam ha ki paidba baro kila yabam bat kila kadang ti kila lum yaki batam kadar syang ki lingkot lingkai Kakos peljung utrai.
Ko himen ko para bayit hautrai Jesu Christ. Minta kasngi ka balang karake ya kasngi burom jong ka met bat kasnam jongu Christ. Kaba ngishait kod Corpus Cristi. Kane kalong kasngi burom kalastang nado kadarspa Henry Polai lemba ka jimpen bana jongu upop urban ubasaw. Bad kanongrim jong kaneka sngi burom kalong haka balang idon hamallaki binda janga sngi burom bad ngidon sngi burom bunjai henreng impat don ka sngi burom janga Eucharist Bakhuid hoit man ka sngi ngipin benda ya ka mas Bakhuid henreng imjur don ka sngi bangi pinkerpang ya Jesu haka met bad ka snam jangu Badu Jesu hi wala prasad kawe ka kende ha Belgium ha Liege ka ba kerteng Juliana ha ka ba kalayo ba kade bandon ka sngi buram ka ba kerpang ha ba Jesu wala penpau ha ka hawe ka dur ba pelun ha ka badon ka dak iyong ha ka ne ka dur bali jongupo badu urban basaw ulalong Archbishop janga diocese Liege ula kindiu ya kane ka sngi buram ha ka diocese jangu house name kadarspa saupo hindriu bad hadin kane une uju Archbishop ukarlalong pop bad ula penbana ba ka sngi buram janga met bad ka snam jangu Chris de ban reke habaroka Western Church Bad nangda ter kane ka sngi buram kalapriang haka balang barokawe kum ka kerteng Corpus Cristi kamet bad ka snam jongu Chris bad kumbang itip ka jimmut jong kane ka sngi buram kalong ban penbana ka perte barokawe ka jingdon bashisha jongu Jesu haka Eucharist Bakhuid ka jingdon bashisha jong Jesu haka met bat ka snam bahad kaneka sngi buram ka hikaya ka perte ka pengan mau ya ka perte ka kendu ya ka perte bangi de ban pediang ya Jesu ha upo ba Jesu ulong bashisha badudon bashisha haka Eucharist Bakhuid But kane kalonga binda janga theology janga Eucharist Bakhuid habangi ngi reke ya ka sngi buram janga Corpus Cristi ngi reke ya ka sngi buram janga met bad ka snamu Chris bad ka penbana bakikai ya ka parte barokawe ya ka jingdon bashisha jong ujisu the real presence of Jesus haka Eucharist Bakhuid ka jingdon bashisha jongu Jesu namar bale don bon ki briu ki artatin hal or ka jingdon bashisha jongu Jesu don bon ki briu bam pediang ya Jesu haka bas ngavutu u Jesu u don shisha haka Eucharist Bakhuid ban ngitte haka balang baraka we hadu minda ngidon kumba kadarspa Henry po tilli ki jingmaya bad ka jingle kamperla yongka yuk jongka Eucharist Bakhuid kabaka balang kalapediang bad happedeng kine ki jingjia jongka kamperla jongka Eucharist Bakhuid keleng ngidon minda hari India ya ka kamperla kabak kadu kabaka balang kalapin kare naga binda jongi ha kabak kindu ya upaid ba baka jingjia ha Kerala ha Velakannur ha usnem 6000 katlai katsan tarik November kalong ka Eucharist miracle bad kane kalong ka siningkong u Jesu la penyetu yalade ha ka balang ha ka ba penpawa ya ka dur kama jangu ha uppu bala penkandang kadba uway ulindo udam penkandang ya ka Eucharist Bakhuid ha ka por penkandang ha ka por janga jingduwai epiclesis
kane kalong ka por mahamanla ki Eucharist Bakhuid ni kot kerpadia umensiam Bakhuid ban van hiar halor rupu halor ka jingterwa Bakhuid bando penkala shaka met bad ka snam jango Chris bad kalba ulendo uladep duai ya ka jing duai epic classes how umensiam Bakhuid haba ula peit ya upu bali ula yo i kapau ya kadur kema jongu Jisu ha uta upu ula kende mensiam ula ting ula lingo bad ula kod ya ki paid ba ki badon ha kata ka Eucharist Bakhuid ro ban peit ya kane bad kalashim kumba kadar snem tam ban penbana da ka balang ya kane ka jingjia kabalingo kalong hadu minda kadar snem uta upu balakala shaka dur kama jongu Jisu kadang ya sa kalem kano ka jingjot bangitip ya upu bangi pidiyang upu bala pengandang ha ka Eucharist Bakhuid sisin ngibu ha ka sindur jongi hapo shim minute kala kalalong ha ka med jongi Henry uni upu ladang ibu kalam pindon kam bun Sngi ngila banyo bakala kan stang ban kala ya ka wrong but kan sniu no namar kan stang ban bat ya ke bajakliya ban ngimlong shu ban pindon kam Henry uni upu bala pengandang one hadin kadar's name kadang sa kaju but ki scientist kilale ya ka jingwa jingti babinia bad kila rasha Vatican yawni upu bad kila le ya ki jingwa jingdip da ki scientist baro jonga re India ki ba paunam tam bad baro ki bala le ya kane ka test kila ong ba kane ka jingjia ha kane hawni upu kalong ba pala namar omde na kano ka bor ka banabar kalajia Henry kabor napohi kalawanra yang kene kador omde kino kibru kila airong ya uni upu Henry omdon kano ka chemical bala pendon kam ban panwandur ya kador jongo Jisu kabapau kumbang yo ha kane hauni upu bad ka Vatican kala pediang da ki scientist jonga Vatican ro kila ped benia ya ki theologian ki ba start science jong uble kila ped ya kane bad baro kila ong kane kala jia namar kano ka bor balong uble kane kala jia namar ka supernatural power kabangimla ban batay katkum ga jingdip jongi ki brio kabangim laban batay katkom gajing star jonga perte kabangim laban batay katkom gajing start jongi science but kila ong kane kalong supernatural power kabamod kane kajia na kabor kabapalat ya kane kakinja perte but kala jia na kabor jong oble but nado kata kapor hakine ke laipo we tarik jemang nuncio jongari India ula leisha velakannur ha Kerala badula penbana paidba yaka jingtip wat ka jingwa jingtip jonga Vatican badula penskem kane kalong ka Eucharist miracle nagavinda ka ri India bad ka parte baraka way but kiburiyu baro kiyo ya ka dur kama bashisha jongu Jisu ha upu bala pen kanta ko himen ko para ha kane ka dur don bun gi jaka baka jia ya ka kampala jonga Eucharist Bakhuid bad dena kata ka daw ka balang ka kindi burom ya kane ka Sngi burom da ka ba ang Corpus Cristi but kumbangiti habau Jisu baula shong lambat ki apostol ha ka kamaran neng badula shim ya upo bad ula kerku ya upo badula ra ya upo badula peni ya ki apostol badula ang kane kalong ka medjanga shim batobam bad ki apostol ki ang amen ngipidiyang bad nginget
ba kane kalong ka med ba shisha jome bad hauni oppo me shong shisha bad melong uble shisha badu jesu la shimya ka kuri badu la ang shimya kane ka kuri bad to dina mar kane kalong ka snam jonga jutam jonga ujesu ula angkom ne hakamat ki apostol what way apostol ru what ya judas ru shimla kerli kumno kane kalaban long kumno kane kalaban long u judas ru nod ban shukli ya u jesu ya kane namar baro ka dar ngot ki apostol kilanget ya ka jing shisha jong ka jing don u jesu ha uppo bala pen gandang bananda ter u jesu enda uladep kindiyu unda enda uladep ra enda uladep kerko ula ang ya ki apostol taleya kane ban kenmau yanga anamnesis kane kalonga ketin kabau jisu ang habau ang kenmau yanga hakatin Greek kenmau kabamot anamnesis kabamot omde ban kinmau kano ka jingjia baladeb jia kindai henre anamnesis kabamot penmenda ya ka jingjia ha kane ka kelepman penmenda ya ka jingjia hapadeng jongi kum gadda ka shin jong ka jimpenim kabala urlong kabala jia haka jingim jangi Israel ujisu haba uang tole ya kane ban kinmau yanga tole ya kane ban longa anamnesis jisu ang ba katasin ba pepen menda ya kane ka jingjiya hapadeng jambi pidang yo pidiyang ya kaju kabor kumba ki pai Israel ki yo pidiyang Dena kata ka daw ko himmen ko para ki apostol kila kongo ya kane ka jingkot ka jongu Jesu ban pelong anamnesis ban le ya kane ban kenmau yanga kim shimla sange ban pelong anamnesis ka Holy Eucharist kalong ka jim pelong anamnesis ban pelong ya ka Eucharist kum ka jingkan mau ya ka jimmaya jong ka jimpenim hakane ka perte ka Eucharist Bakhuid kalong ka jimmaya jong ka jimpenim ka bauji sulawanra da ka ba pendim mai ya ka jutang bado ble bad kibriu ka jingkinia ka pensyong nongerin halor ka jutang Malak jingkinia kabaki pai Israel kilale haka jingim jangki kalonga jingte juta ladang ipe haka jimpule haka jingto Bakhuid ngilaban yoi santilli ke jutang kaba uble ulate bad Israel lemba kibriyo baper ka jingte jutang kalastang nau Adam haba ulate ya ka jutang bado Adam bado bele ula peniap ya ukon lambarod bad ubele ula place nam nagabenda jong ki pop jong Adam bad ka nangda ubele ula penbong ya ka Sngi haki namar kilong ke balingkoy namar kilang ngop hakapop namar ba kilang ngop hakapop ubele ulate ya ka jutang bado Adam bad ka bado la kinia nagabenda jongki bada ka Sngi jong ka lamborod ulang ay ya ka jainpong yaki nangda terter ubele ulate ya ka jutang bado Noah hadin balakot ya ka jingsle nangda terter ubele ulate ya ka jutang bado Abraham nangda terter ubele ulate ya ka jutang bado Moses nangda terter ubele ulate ya ka jutang bado David bado ong na ka yengasem jambi na ka kor ka jai jambi ensami ya unompenim uban salong uba penbura ya ka jutang nagabenda ka parte baro mangi
Ngilayo ya kane ka jutang batimay habau Jesu ulate ya ka jutang halro lum Calvary badula ple ya ka snam lemba kawe ka jingkenia baka bapalong shisin ha ka jingim baro ka parte kalayo ya ka jing pentemay ka Holy Eucharist kalong ka jingkenia ka bashisin ka bau Jesu la pelong naga benda jongi naga benda ka jingsai de ki pop balate ya ka jutang lemba ka snam jongo malla ke jutang kayade bat ka snam balate lemba ka jimplay snam uble utte ya ka jutang bat ngi ki nompop Nagata ka daw ujisu haba ulakaloy ban shashitam kalaple yakasnam shuaba un shashitam ula shong lambat ki apostol kum ka jimpen kare ya ka Eucharist Bakhuid but ka jing dan jang jing long jang ka Eucharist Bakhuid banshim ya upo but banshim ya ka kuri but peni hakamat ki apostol pet hangne upo pet hangne ka kuri badap da ka wine badune uppo ulong ka medjanga bad kane ka snap ka wine kalong ka snam janga bad katasin pipin menda pile ya kane ban ken mau ianga ka jingkan mau anam nesis kalong ka ba kordor na ka jingem jangi ka jingken mau kambe shuken mau ya ka jingjia barim Henry anam nesis kalonga jimpen menda yaka boro bale hapadeng jangi bad habang ipediang ya Jesu haka Eucharist Bakhuid haka met bad kasnam jangu ngi ong amen kabamut ngaru nga yashimen talang bad kane ka bor jonga anam nesis bad ngadon bendalang bad kane ka jimpenim kabau Jesu ulawanra haka jingim jangi Dina kata ka daw ko himmen ko para ngidon kam ban shimgia ya ka Eucharist Bakhuid ngidon kam ban snavuto ya ka jingdon bashisha jongo Jesu ngide ban shimgia ya ka jingi jongo Jesu da ka baulate ya ka jutang batni lada ngipin blood no ya ka ne ka jutang ha ka ba kensting ngikit pop halo jongi kumba ang Paulus Bakhuid hakashiti jongu siya ki Corinth ya kino ki jingkensting ya ka Eucharist Bakhuid ka wan halo jongi ngilaban yo ibon sin ngi ki Catholic ngimju shimkia hadu kata ya ka Eucharist Bakhuid enai krenshu ya ki weipat ki Kristan na markim badon baple ya ka Eucharist Bakhuid mangi ki badon ka Eucharist Bakhuid ngi kensting bale ngi kensting ngala ong ka Eucharist Bakhuid kalastang nadu jingruwai stang bad ka kut ha ka jingruwai penkut ka Eucharist Bakhuid kastang nadu jingruwai stang henry ngilaban yo i bon ke Kristan nadu ki kinnama piru nadu ki samla kim pimlele ladapi wan marshit tengka masuru ka jing sawtu jambon ngot ngadeban le Sngi ubale nga le katno beje compare bon ki brio nga shimmenda mas hato hakaporayu lese hakapor jing darwa lese hakapor jingeto kana lese hakapor jimbla jingduai jimbla ya ki pop jangi ne don ki brio wat lada ki wanru kim shimmenda kinum shimmenda haka anamnesis nagabinda jangi haka jingmo jangi haka jing sautu jangi nga haban lay jingya seng kimba don ka jing sautu ngade ben shimmenda haka ne ka jutang kastang nadu ka porpin kare bun ki kinna haka ne ka jukka ba menda ki kitya na ka jing dia nanda ki mare kalam sait kamat kalam sai shindur baki pediang ya Jesu haka shindur basma yutung bon ke kinna hagane ka juk ba menda kim juk kain kordor namar ki yo i na ki kimiki pa namar ki kimiki pa kim dip kay ka jingdor do jonga Corpus Cristi haba ki kimiki pa kim dip
kimi ki pa ki mla banai jingte bon ki kinna lese ki one mas namar ki deban pendap ya karukam but ki one shitang por ki one mare kalam das ngawutu ngalait naga benda kaye kim don jingmod haka donud haka men siam jongi halor kaneka anam nesis taleya kane ban kan mau yanga shumudor habau jisu pelong ya kayu kerish pakoy kabaning gong haka kamaran neng rengat bat kadar ngot ki apostol uwe apostol lawan haka bastang uwe patuan marshiteng por uwe patuan shuabau jisun sam communion kalong kumno kata ka jimpan long kayu kerish pakoy kata ka mod kalong ka jingle ben ya kata ka jingkot ka jingveru jisu bun ki kristan hakane ka jukka ba menda kilong ki bambat por kilong ki ba kensting palad ya ki jingyaseng kilong ki ba perkat kam lele yanga ladanga poi bastang ne ba kut ne ba pedeng lendi ngala shimmenda kata ka jimperkat jing shimmenda kanum wanra kano ka jingorku ha ka jingim jongke beryu ningkong ningshap ngide banang ban it bad burom ya uta uba ngipen menda ha ka duwan gadupa ladang ngimnang ban burom ya uta ubala kod ubala werengi naga venda ka jingkenia nginum yo ya ka jingorku na uta ubala kod yangi lada naga daga o Paulus bakodo ang don bon ki beriu ki shimmenda ha ke yukeris bakoy kalam das ngavutu kalam da burom ya ka jingi du jisu ki pidiang bamho ya jisu ki pidiang ha ka pop ya jisu ki pidiang kalam burom ya jisu badu Paulus bakodo ang kum ki ne ki beriu ki kit ya ka jimpen rem halo jongki bon ki kinna hakane ka juk menda haba ki wan mas ki kit ya ka jimpen rem bon ki samla haba ki wan mas ha ka jakaba ki nyo jingkar ko ki kit ya ka jimpen rem halo jongki bon ki longgami longgopa ki ba wan mas ki kit ya ka jimpen rem ban ya ka jingkar ko na maria ka rukam ba ki shimmenda mas ki de ban wan biang ga por ki de ban sawutu ban shimmenda nado bastang omde ha shiteng lendi minda kasngi rungilaban yoi buon ge bawan habalas tanga mas kamlele yaki omdon kano ka jimbabe hakadonut namar ngimdon jingid hadu kata jisu lada de sakawai pat ka kam lada de kano ka program la pelong hakipaidba hakano ka auditorium lada kinompeniad auditorium ki ongyangi ka program kan stang henyo baje kito ki bawan hadin kinumyo rongsho namar lakang ya ka jingkang pi baro pen samare shuwakat san minute ban poi ban yo jaka shong Henry habau jisu ong ngapen menda ya ka met bat ka snam bat pide ban wan poi kata ka por pi ong kamlele yang ala dangale kadin poru don bon gi bru kimlin kumne ha ka jingim ka jingle ben ya Jesu ha ka met bat ka snam jango ka wanra ya ka jimpen rem ban wanra ya ka jingdem ban wanra ya ka jingjot pen ban ha ka jingim jangi henry ngim sauto ya kane namar ka jimpen jot kambat stang ka jimpen jot kan stang ka jingpen rem kan stang bar ha ka ta ka por ngiyong plem ngim pat ngobutu tinaga benda jombi baro ki bambat ngawto ngapen bana paid ba minda kasgi ladangi kensting ya ka member ka snam jongo Jesus Christ hakano ka dor ka wanra ya ka jimpen rem ha ka jingem jongi namaru Jesus don shisha ha ka Eucharist Bakhuid ka jingwan shimmenda Eucharist Bakhuid ka de ban long ka jingi de ka bapala dhapo ka donu jangi ngide bandon ka akor ka burom ban pediang ya Jesu kano ka jimpediang bamhok ya Jesu kanum wanra jingker ko yangi penban ka wanra ya ka jimpen rem om tang halo jangi hakinga sembaro ka wai ya kinga sembam kitkli ya kane ka Eucharist Bakhuid pat ka met bat snamu Jesu ka inga sem kala kendai no ya Jesu
ladang ikendai yaw Jesu nginum yo jingkar ko haka jingim jongi pide ban sautu shai kadar halor kane ka pang habau Paulus bakudo lahikai namaru Jesu long ulindo uba ap yangi ban kinia ya kamas bad kumno pila ban one page yaw Jesu masitenga lindi masitenga por pide ban donna do bastang piki bas ngap yanga pide ban coaching mode madam in the kasi hakane kasni burom janga Corpus Cristi bangin one pin kare nagabinda ka Eucharist Bakhuid bangin num lesting ya ka Eucharist Bakhuid bangin num one dir ka por nagabinda ka Eucharist Bakhuid ngandon shuaban stang ya ka Eucharist Bakhuid kaba shuaban stang ya ka drama ngi baro ngi don hangdo namar ngim kuaban miss kindi ya turu nakata ka jingle ak ne kano ka program bale part Nish kensting palad yaw Jesu haka Eucharist Bakhuid. Pim don dore ye nagabinda yaw Jesu. Pim don dore ye nagabinda kaneke jutanga baw Jesu latte nagabinda jongi. Hadu katno ngi kensting. Hadu katno ngi lebe yaw Jesu haka medjongu. Hadu katno ngi palaray yaw Jesu. Hadu katno ngi jingay na kaneka jingit nanda ngi ong ngilong Kristen Catholic kamendoi show ngi don kamban im yaka jingim kumba ang no yaka baneng ladang yai palat na kaneka jingang no janga baneng halar ka jingade jangi bat ka Eucharist Bakhuid bat ka med bat snam jogo Jesus Christ kin mau ngi kit yaka jimpen rem halo jangi ngim kit yaka jingkar ko Kino ki kambalesting yaw Jesu haka Eucharist Bakhuid ngilaban yo habaki buryu ne kinna ne samla ne shin ye kiramba habaki one mas kimju shimmenda bha wadban ruai ro kim don sur wadban ai jubab ro yakabenda ban jubab haka mas kim don sur ki post niuna do bastang ha do Bakhuid nanda habaki yusno kile kamas kalawai ki ong kile Kane kade kador bon gibru yu kishimenda mas Bakhuid. Kim ju shimenda shirhem kamas Bakhuid kalanga jutang kabate ubele banyi iway paiway ladangim shimenda ladangim respondu ba ladangim jubab ba ngim don benda ye bat kane ka jutang kaba utrai uthe badni hadukat no ngilong ki bajaitu Hadu katno ngilong gi basalia wan habang isyong hayim manero ngi salia nangdang yong kerku yang ngi kotrai wat num tarai utrai un kerku yake bayotia wat num tarai utrai un kerku yake bajaitu wat num tarai utrai un pediang yake jingtarwa jongi habang imdon jimmut eye habang isyong shimmenda mas Bakhuid ka jingkoid men siyam ya ka jingkoloi jongi ban shimmenda ha ka mas Bakhuid ken ka wanra jingker ku ha ka jingim pi puswan yalade ki bakas ngap yanga hadu katno pila pen gare ha ka ne ka step ban wan naga benda ka ne ki Eucharist Bakhuid hadu katno pila pen gare ha ka men siyam jambi hadu katno pila pen gare ha ka med jambi bandu piyo jingker ko naw Jesu Corpus Cristi kalong ka jingkot ka jingwer yangi ban pen kala ya ka rukam im jangi pen kala ya ka rukam mane yautrai pen kala ya ka rukam bangite ya ka jutang bado bale piki kinna piki samla piki longome longopa shimkia ya Jesu shimkia ya ka Eucharist Bakhuid ai por ya Jesu penlot ya ka jimmo jimbar ka jombida ka ba pusan ya ka jingma ya janga Eucharist baka anamnesis kan long shisha kaba kerku yangi kumbau Jesu la angnod omde tan nagabinda katto katnengod le yakane ban ken mau yanga kenre nagabinda mallaki kristan haga jingem jongki kide bandon yakane ka jingang nod haga jingem ka jongki iduai hakane ka Eucharist Bakhuid ipan mapru hakaju ka po nagabinda ki por baro ngila lebe ni au Jesu ngila lesting ya au Jesu i ken sting ya ka Eucharist Bakhuid ken sting ya au Jesu haka met bagas nam jongu
uji so udan shisha ha ka Eucharist bakoi badu ap yangi iwei pa iwei bangin dup shimminda shirhem ha ka jingmane iabu jisu ba I karku kardo yangi pensle yangi pensauto yangi bangin dup laban shimkia ya ka med bakas nam jame kabaman ga Eucharist bakoi bangin long giba wad nagabenda jame bangin dup long giba im rengkat bat me ha ka Eucharist bakoi baka jingim jangi kalong kaba seiso enyaro ya utrai Jesus Christ ngin yang bat ngin pla ia ka jingai jangi Kanambar lai span rupuai. Hakane ka Sngi Burom jang Corpus Cristi ngi kot karpad ya ka bor jang beneng halo jang I vei pai ve halor ka balang baro ka wei bangin dup la nyukor ya Jisu ha ka Eucharist bakui bangin dup la ben pen priang ya ka kubor jang ka jingdon bashisha Jisu ha ki himmen ki para ngi duairu naga benda baro ki bam pat pediang ya ka jingdon bashisha Jisu ha ka Eucharist bakui pat ki bam nge ba baro ki nialong ka wei ha ka ban kindiu ya Jisu ha ka Eucharist bakui na ka banta pa bakhuid jungi bishop jungi keling do bat ki katekes bakin dapan khrap ha ya kanu ka kam ban le na ka banta ka jingpen im ya ki breu ni karpat me ko trai ngi karpad ya me ko trai Nangam taga nekar Pakistan jongi baman nak Sngi utrai hidup tiang dah kajing sengu ya kajing Corpus sengu bah ukris bangin syai kai ba on ben koj ba on psa da u ngikir pad me ko trai ngi karpad ya me ko trai Nakabanta ibu nangi bangin duk kan mau bakar habang tiang ke Eucharist bakhuid mite ya de ban e jala ki men ki para ngikir pad me ko trai ngi karpad ya me trai Nakamta ki Kristan ki bale Sngi ya ka Eucharist bakin dup sengau tho baklem maka kin sakut ha ka jing chot ka men sim ki karpa de me ko trai ngi karpad ya me ko trai Nakamta ki bre boro bakin dup sengau tho no Chris ula ben krela ki jing e sengau pha jing ai sengau pha nakamta jing ki wat lagi don ha ka pop kanam kin dup kala ka mut bakin tiang ki ni ki jing ai jing ni karpa de me ko trai ngi karpad ya me ko trai
Ablay ko pa, isngongo yame nagabinda ka jingay ka jingar ko kabamedang tay se halo jangi. Melong ubas buon bat bayisine, bat melaiti hangi ya kamet bat kasnam jung kun jame, bangin dupla ban ki im da ka Burom bat sngongo yame. Ngipan ya kane dau Kris utrai jangim. Amen. Shim ka number lai spot nyo bukandai. Lai spot nyo bukandai. Toya duai ko himen ko para baka jingkinia janga ba jampi. Kallang ka ba priyang hon hau blay upa badan bor Burom. To try putting shikian kti shongkli. Nagtanda ka shingaro Burom ka putting shongu. Kashingmin to engi banya ka palang bakhuid shongu baro kawai. Kotrai ngi karpat. Tas ngausane banai ha kabalang jame ya ke jinga jong ka jingat le ba ka jingsuk ya ke bela pen pau ha ka rukam bamayan ha ke jing tarwa kinia kibangi wanra da u Kris utrai jangim. Amen. Utrai undon reng ka bapim to kentio yala ki donut Tongin aingo ya utrai ublay jangim. Dashisha kalonga bashang hok bat kabade kadai ti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingo ya me ko kinran ko pa Bakhuid ko blay badan bor bat bam jik lemba utrai jangi Jesus Christ uba ha ka jimbam mid bakaddu jangu rengat bat ki apostol jangu Ulatarwa yalade hame kun lambarod batalem. Ujing darwa ba pediang hon jangga jingyaro ba janai. Baun seng shi jinom ya ka jingkan mau ba penim jangka dimpana. Da kane ka jingmaya ba kentang. Mep sabat me penko dia ke pai ring e jame. Kanamba ya ka jait ben rio. Kaba imlang hakawe kaparte en pensyai da kawe ka jinged.
bad en penyatale da kawe kasardo janga jingid mangi na markata ngitur syaka duwan jangane ka sakramen bapella krambayan dala pendap yangi daga jing tiang janga jinga ejame yen pen kala yangi syaka dur jango briyu hap kabane na markata baro ki jing dao ki ba habane mat ki ba haka kindau ki ruai ka jing ruai batte mai bani royame bad mangi rengkat bad baro ka kinhun jangi angel ngi parta jam bad ngi pen bana kalem sange ko himmen ko para kane kalong ka por ka bakar kutam ka bakintang tam ka por janga epiclesis ka jingwan hya jung men siem bakoi halor ke jing tarwa bakoi ha kane ka sngi Burom Corpus Cristi I duai nadu ka donut ko trai pen roya ka jinge janga da ka jingwan hya jung men siem bakoi bangin dub yang saki ka jingkalla ka dur jang upo bat ka wain sha ka met bat ka snam jame bangin dup laban roy ha ka jinget ha ka Corpus Cristi ba medon shisha ha ka Eucharist Bakhuid medon shisha ha upu bala karku medon shisha ha ka wine bala pengandang ko Jisu bait wan hiar halo jangaru lemba umen siem Bakhuid bangen yomad ya ka bor janga epiclesis halo janga halor kinga sem janga halor ka balang baro kawai dashisha melongo Bakhuid kotrai katemei jangka jingkoid Burom namar katangi karpadiame top pen koid pen gandang yakini ki jing tarwajangi da kabapaya umensem jame kum ga umjer halo jangi bakin kalalong yangi kamet bakas nam jangotrai jangi o Jesus Christ haka por bala dino yavu badala ka mons ngaba ula pedang ya ka jing shashitam ula shim ya upu bada ka bai ngoyame ula kedia yavu badula ai halage senran u ong to shim bat bam na kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka ba enaiti naga benda jumpi Hakaju kerukamenda lalaya bam ula shimya kakuri bada kabaingo biang yame ulaya ka halake senran uong tu shimbat dina kane pi baro namar kane kalong kakuri janga snam janga jutang batte mai bad bam chikod ya kabayan pen mi naga benda jambi ba naga benda ki babon naga benda ka jingmap yakipom toleya kane bankan mau yangam kosnam bakar dor jango Kristo penkoid yangi penkoid ya kemen siam hadim penkoid pen kia ya ke bapangi bashitam baro yada yang inau bamen na ki kalam
Kajimaya Jonka Jinge. Namarkata ngi ke bapen mendaya ka jingia bad ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko traya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi dai ngo aidem namar mela new yangi ki babit ben yang hakama jamme bad ben shakriya me da ka bas nge verit ngi karpadia me bangi ke bayo binda hakamet bad ka snamo kris ngin long ki bela pinyat le ka we da men siam Bakhuid to ken mau ko traya ka balang jamme Kabala priyangha satala kaparte, bato penjana yakaha ka jingin, rengkat badu liyo uppa Bakhuid jangi, wilbet ubishab jangi, padbara kilingdo bat kiriniam. Takin maulem roya ki himmen ki parashin rang bat kinde, kibala yuti ada ka bakarmen ya ka jimmi pat, badia baro kibala klat no ha ka jingisane jamme, top diang ya ki isya ka jingshai ka kama jamme. To yisane yang i baro ngi karpadia me, Barengkat bat kamaria te soti Bakhuid ka kami jangu bale. Ujas Bakhuid kurim jangka. Ki apostol Bakhuid, u Francis disease Bakhuid. Bat baro ki rikuid ke bela pensabaya me pateng la pateng. Ngilong ki babit. Ben yo bin dalem ha ka jingim bam jekut. Bat bangini ra bat pendon Burom ya me. Da ukun jamme u Jesus Christ. Dawu lembadu badhawu kanlong hameyo bleyo pabadan bor hake jingelang kawe jungumen sim Bakhuid barok Burom bad ka jingiaro junom la junom. Ko himmen ko para ginduwai hakane ka Sngi Burom janga Corpus Cristi bangindup roy ha ka jinga e ka jingkar ko ka jingay kadbangi karpadia aba ko pa ya ka jinga e ngindup jan badu Jesu ha ka Eucharist bangin nom kain sting ya Jesu bangin nom le bein ya ka met badas nam jango Christ bangin longe ba idia ka Eucharist Bakhuid bangin longe ba imya ka Eucharist Bakhuid nginangai dia ka parte baro ka we ka ba yat kinrong kinram lemba ke tuma ba per idwai na ka binda kinompop ki ba le bein ya Jesu ha ka met badas nam jango ba baro kin kala ka ba mod bakin man pai sha Jesu kopa jangim uba ha bening ka longa Bakhuid ka karteng jamme Kanwan ka hima jamme, kalong ka mon jamme, hakin daw kumbaha bening. Toay yung iminda ka jimbam jangi, kabahala kasni. Bato map yung igring kang jangi, kumbang irong imap ikabeles niyo yangi. Badwa telam yung isya ka jimban shay, henray tapalahid yung inakabasin niyo. Topalahid yung ikarpad ko try na ka jingsin niyo barra. Haga jing spoon jamme, toay jing suk jing sign, hagis ngi jangi. Kanambada ka jingirap ka jingisne jamme, ngin light bara bona ka pa bangin yo jingeda na ka jingjen jar barra kad bangi dangap kemelindi ya ka jingar men Bakhuid bat ka jingwan pa jungunong penim jangi o Jesus Christ Nabar ka shumbe ka lang kay ma ka shumbe ka barbat ka Burom shinom na shinom Kutray Jesus Christ meyo bala ong ha ki apostol jamme ka jingsug ngai happy ka jingsug janga nga ai happy wat pe de ki pop changi Henrya ka jingay janga balang jamme, badha ka jing spoon jamme, toy hakaya ka jing suk bad ka jingat le ka we katkum ka mon jamme, mame ubayim bad basensha, junom la junom, ka jing suk utray kandon barabor rengka betpim, dab da ka jingido Kristong ini ingo markelia.
Hakumi, u Jesu Christ, u kon jang bale, u kon lambarot, bakit na ka pop jang ka parte, bala IT ya ka met bagasnam, na ka bentah jangi, Corpus Cristi. So kito ke bala korcha ka jingka wai jang u kon lambarot. Met bagasnam jang u Christ, kan riang asya ka jingim pam jang. Amen. Kanambar, she's back and I when you. Shall
Inshim ka number arspa arpuay. Kaching dua Jubilee chingle. Kaching dua chingle kamen Jubilee arjar persan. Kukpao bahamdeng. Ay bagachinget kabambila ay ngi. Kun chong beu Jesu Christ. Un men chongi berkatlik ding chokachingi. Yagabalak lang hagidunut. Bakhuid kan kersew biang hapo chongi yagashing karmen balakku nang mata gashing wan chongi hima chongbe toy bagashing e chongbe kan pin kala duringi shaginong bet chutai chong sumba chong gospel toy bagatu sinbai kin pin kala dur na chapo kolong breu kaman breu pagkaperthei kamariang baro kawai Hagashing kamilin ti batikina chong kableng batamay pagkaperthei batamay Haban dalay chob tiaw ye kabor chong kaching snew, kaburom chong me kanting shan chunom, toay bagaching ay chong kaching lekamen, kan kasiw biang hapo chongi, ki pilgrim chong kaching karmen, yagaching ang road na mata kispa chong kabeneng, toay bagata kachu kaching ay kan pinpreng yagaching kamen, bagaching suk chong nong sa spa chongi, hasatla kapatay, hame ublay chongi, Yabala kurku chunom.
kan long ko burom ba singaro shinam la shinam amen kuk pa shungi ba neng long ba koi ka teng shumi kon ke ba shumi kon ko mon shumi ha ka lo ko ba neng to ai nim ta shingam shingi ka ba la ka singi matuma pingi kren kan shingi ba ni ma pingi bles ne wingi wala la mi shoy shmin shoy Rai to plai ingi nag basneu amen kublai ko Maria kabala ko shingaye try to ma para para denken te bala ko kuyo so ko shong hao chisu ko Maria ba ko kmi shong blai to wai na banda shingi kno pop menta ta ko ga shingyap shingi amen ka burom hau pa abra kun malam simo khoi bagalong beningong humchuta bar ko shinam la shalom amen Tong in ya Dubai. Kotrai ngi karpart to ai ba en pendap yangi daga jingkamen bam chikut hakamat ka jinglom blai jame ya ka bala peni dak lupa daga jingya bam yasip hangne hasla prte ya ka met bagas nam bakardor jame dau kris utrai jangim amen utrai undon rengka dat pim ringka bat pi ngoya ka kli jambi karpadi ka jingar kuna utrai to utrai un karku kardo ya pi badun suma su care ya pi to ka kamat jangu kanteng shine happy baun peni happy ya ga jingis ne jangum to in pet ya pi badunai happy ya ga jingsuk jangum barga jingar ko jangu bale badan bor baro uppa barukon baru mensiam bakuit kan hiar happy perkan sabat pi junom ya leisuk ban pen bana ka kubar babha jungo trai daga jingim ga jampi Nishim kana varshis pa prapuway Burom hog pa bado kun mohamed simo khoi
Kununod Bakhuid Tam Shisu. Kumaria Commission Sngalem. Hagagriteng pa Badokun Ministry Bakhuid. Amen. And the Royal Jesu Christ.